KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi Hadin ba uwayu samla lod ulalaj im daga sait na ka kti jong kinong rabor ki bamla satyaban itho dorkhaman kabala jia ha ka santari ko banai jilleo arajar arfuar ha ka shnong sora kat baudang thmuban lech chayeng mani ka khasi students union ha ka las ngiu blai jong ka khatlai tarik ko banai jilleo arajar arfuar kala lech ban ujor ha ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district ka kong Isa Wanda Lalu halor ka ni ka jingjia bat ban panru yekila jingada naga benta ki nong shnong jong ka thain sora haga jinga kran bat ki lat pathai khubor u president jong ka Khasi students union South Khasi Hills district unit usamla Reebok star ding do uliathu baka seng kala karpa jaga deputy commissioner ban bu no daga khrdop talasi ya ki barung shaka shnong sora henrai na kaliang jong ka deputy commissioner kala penpa bakan saya kran badu superintendent of police jong ka East Khasi Hills district ban pha pahara de ki pulit haka shnong sora khnang bakan penthut ya ka shongsok shongsan hagani ka shnong ka bapawnam haga jingdon jong kinong jong kai prthei ki julech shangkai suri barosh saw ayam haga jo ka por na kalyang jong ka seng kala karpa jaga deputy commissioner bala da amla ban bo daga khrdop talasi thanrei dai ban bo no daga registration gate ban shim kerteng yi kinong nya akali ki barung chakathain sora khnang ban yada na kino ki kam runar ruser jong ki rewshim kabu ki bathmu ban panihar dor ya ka buram jong ka thain sora baro ka wei kalau kanong rem ka ba isno thu ki jingrung jingni jong ki barjala ko manong ki kali ki banabar sa ti ka thanjungi yum shablo ong ka jingrung jingni jong tores namar ba ting ting kani ki jingwan kandu jungi nagapor sa kapor ni biju ay ki jingtho abire ba sub divisional officer bre ko sora nadu to bijingja ka ba sautarik ka ba oi khna la sa shu apo dang thlen rengkat usah bom hadu la play snam te hang tu na kaliang jung SDO la kular bo ngai ya kren ni bibor ki ba kalor te henrai ha ka bade ki jingja pat kam la sngi ublei kata ka santarik mata ubnahi hagi juga por mata usnem ko balong ba uwe khna brang kelas 10 sonde ka dei kum pra baje ai kum to udang mi na yeng ba banlek jiaseng tenrei dan pat ki wei ki komensu ong no ki bre ki ba ak ele dei kum ki tores la penyang ni khna ki kli kata ka homestay kata ka dei ka kali ka ba usu i ba itu ka dei tangka inova tenrei dadap untuk pat udang kren uwe pa lahir no na khamat layak pelun ya kali dah hari set nation tur tap apa ka inova to khna layak thu ba shemla kendit benriu hadu da poi shajan stationing ben kot ya cement factory la kendit benriu teng la kilaya set apa action tur rei na galiang jung la kendit benriu dai nation tur bo yo men sanga de khna ba kham tanhi nang tau layo no ben ko na po ka inova ba la masau kendiat ha bi de ka lain kiti kejat tegane ke jingyo sngo ke jungi marmar ni la le ye genduk sayi ba hadin gini nilas ngau thu ba ngindon kam shu banong banai ke jingtho apo subdivision nomor ba na kapor ni la ju ai temantang yawan kendu direct ba DC ban ye kren ni kani ka jingthmu jongi ke jingtho along ban bu itaki khardop talasi ban check ya ki bawan ki barung ki bami namar kani ke jing bu jongi kani khardop nani ke jingthmu na kali angkasen kam dei e namar ba ni snu thu apo ka thain sora menta na du kini ki bala syakang duyong mau siap ni snu ba ni sora menta ke sedang ban injas na ka turis seni kini ki turis ki bawan benjung apa ka thanchui tenrei la dakum kini ki jingja pat ni na kali angkaseng ni suthu ni shemphia ba la shayo don gunu ki jingja ka ba penshir khai wat ki turis ki nut shu banwan chapo ka thanchui tenrei nilai keren ber EDC na kali ang jong i kular ber keren ber Spiru dan ni ber keren ber turis department ha ka kila ban bu ta kita ki turis polis ban na kali ang jong i kaseng ila ajimut bala da kamlong kata ka kherdop boyo penthut ya kali gawan jong turis yung bangin bu ya ka registration kit kalong ban register ba ya driver ko rengka ka driving leng ba ka driving license para ka juga poru ban pej bakat numut kidon hagawai par ka kali khnang ba kani kalong ban pensting ru ya kinongwan jong kai le si ka ja kan unu ka jingja ka baman saw si ketika thain le si ki prabawan lang ki ting no ki e no ya ka ki no ya ki shadin tenrei la dadon pat kum kata ngila ban buddin ya ka jingja jong di turis ya ketika thain jong impwa ba le si ka thain sora jong impwa ba yo ong la syai hadin habut kadai ka jaka jong kai perthai ka bi internet ba yo hadin ka kala kum kata ka jaka ka bangen ya usnam Today halo kini ginong rim haswa ba ni suthu ba kum ginong sora ke hab Malaysia
ni imja ni ki turis nrei kawai galong ba la dan ni imja monang habdon ya kata kalat jingada le si kata protection ka safety na banta ki kena seperti kata pitip ki kena nang kondong teng hasurok kimi kiai lada nagaliang jong ki bor ki bahalor ki sim kia ya kali ni nagaliang kaseng habdan syong perkat daga nu kali tiga bangin ni la jubab ruha i DC bakani ke jingja le si lada hakas ni ublay ke belala hakasan tarik lada da ublay kena upadang ublay ngakarai ba katu ga yang kasem kelangat ada jingjing jar ba jing snosi te haswa banwan kita ki berok khoi ngin klek igni ki jingyo anrengin perkat ya kawai ka jing kalat jing yada hobiade ga than jungi jati ba kumju ro kan long ka jing shnga ni kita ki breu ki tores ki bawan ben jingok ka syai ka jing internet jo ka than ra jungi jati te kata ga de jing thmun rengi kermen scam mana ga yang DC la kular bi ni kren ni SP le se ba menta sipor ki nyabu no de ki polis ki ban pek le kata ka polis point hangki hapo lada kisah ini ki jaka ki mau jurong ki le se ki tengar le ni ka bokodok khnang bakan long mentek lakam nemar ngila banrap ru ba ka jinglait lan jong ki breu syuko ka than ki jongi ki nut benle gini ki kam khnang ba kamdang ganu records ba ngila ban bud din ki lada ki ladep ki le gini ki kam ki ba jabo le ni kon ki kam ki ba pentrip kumu pelayu i haki social media ba spread gini ki por ki don ki breu ki kiat ki bread ki bilo rapok surok kumi ki turu hadu mentangi melap ban tris ni melap ban kem kani kadai ka jingrung ka balait lan ka ba kibreu kitip ni syurung ngimi kat bamon nrela da kadon tanga registration kit haba hirung kin hab register badami ru kin register kibreu kila kam adakar la de bikne eno kam sni kani kam dei shu ka kam bar kasin ka banung kong bat nirung haban sim ki jingki klik na yang gaseng nomor ba haswa benjangan eno ko besusi ka tika thani sni thu bangi don ya ke jingyo nrei nyimkwa bat bandon ka eno jing tim hadi labu kenang bukan long ka song suk song sengan jadi babun balang kumju iki terus bagi ka than jungi sathi ni kermen scam ba gani ka kam kan long ka kam ka kham kloi no nomor ba yo le si kadan kanu ka jingja ka bos si ngatharai ba na ka bangi imja po turis ka poi ka pola syai ba ni hab ban khang ni turis ba ki jaka ka itana sikit te haswa banwan kita ki bro khoi ni IT ha ki bor ba halor kun tam ka IT ki bor ki badon ni ka bor ban pania kitsim kham khia gani khnang ba kani ka jaka jungi galong ka jaka ka bi tanat ba kibri ku bon jingok kai ru kinwan jingok kai na du ko men si me ki jing tanat om de kanu ka jung je ka apo ka thai sora la tip ba ki her kibri sathi ni bro khoi ni ini om ba ki de ki toris ndrela da ki wan kibri de kanu ka jing thumu ni la ban tu ka wei ru ka jing jor jungi bangila lap yu wei ubri bon sa anti apo hotel apo baumlu adu lai banai usa ka jingmut jungi be de toris ndrei hakata ka lai banai ka jung u yele bandi gitu ki tiar supply tiar bat kumjuru ipha de ki khna sinung jungi nang thi ndrei ka purpose ka jung ubri ni hab bentik nomor ba teng lada ka pelai lan thang kene ni sno thu ba ka don ki jingma thamtam iti than si sharum ki ba hab bordar kum ki majai ki pantha umdan ba kumjuru sila te kane nga kermen scam mana kali yang ki DC simpia kane bat kumjur ki bol ba halor simpia kane ka kam khnang ba kanum nun gunu ki jingia tu khu la syai hadin habut bat ni nomor bala dangi sim ni kanu lenti let's say yo fi ong ba ni pen ibol la ni sim ya kata ka an la ni de ki bring ki ba kwa raha la ni ki sai la ki bisni ki biru mana bar ri em kalong no ba yo da ka jing bom ban se haswa ban ja ni jing sosi na kali jing ka seng ni hab ban sim ni ka lenti ba ka senjam ka ba ma apshu nu ngi su ab ya khubor ba sita yo la da kam nu kanu ka khubor kam ni na kali jing ka seng ni ban se ban su persyang ban pahara rengkat bi ni sensasi nang nomor bang la da ku ya song jalang ba kiri tengar pada pokok nomor kajaka ke space kalau bahe kanum don kanu ka traffic jam ni ka jing block ni turis di bawah nomor ngila propose ya i bakam de ka baslem ngin shu bu jar registration kit ka ba kin sim be tanya ka driving license jung driver bakin note down bakat nunut di syong apa kali bakunju yu nomor plate juga kali pihak ban keliru ba kat no sni kin sa na de kilawan phairu pihak ban one entry yang to khnang bakin tip bakali ka kali kala de phai Henry kumalong mentala da kakali ka hiar sithi kumon pashu uki stang driver ki hiar no sa kibre sti sangin rungo pe ga banjam ko mata ka thaji